U Trai U Blei Un Jingpynkhiah Ka Ktien Ngin trai ki kyrpang Samla Ka Jingkren Ka Jingiaseng khublei phi baroh menta ngayeng ha kane kapor ban priang singobha ya phi baroh ki para bangit ba I ki jongi U Trai Jisu ban ki lok ki jor ki bompat priang U Trai Jisu sekane ka khubor na ka banta bangi rakhi ya ka hospital Sunday jong kane ka snem ar pulai kani galong ka khubor na ka banta jong phi baroh ki basngap ia kani ka Good News TV naga banta bangin yo kato kani ki jingsai ki bayadei bat kani ka hospital Sunday kum kadak jong ka jing rakhe punan burom jongi bagi para bangit bei baroh kin kan mau bakani ka long ka sngi ka bakham kyrpang bangi kan mau long baki jingrwai daki jingkershan ki jongi daki jingai bat hakinu kinu ki banta ya kani ka kam jingpynkhiah jong ka balang ka jingpynkhiah kalong ka barankam haruk kata bawai breu udankam ya ka met ka bakot ka bakhia baru blei ru ukwa yangi bangin long ki basyat ki bakhlain ti namar kata kani ka sngi K.J.P assembly ka bangi ngi pendan buram ya kani ka sngi kum ka sngi jong ka jing rakhe pendan buram naga bantaki hospital Sunday lasdang yaka nadu kasnem hajar khanyo haka K.J.P assembly ka Jingiaseng kabalalong haka balang sorang kham ka K.J.P assembly kala rai yaka ban penlong no kum ka wei ka sngi kyrpang haka sisnem baki para bangit bai kinla yaka ban kan mau kyrpang haki jingduai ki jongki yaka jing troikam yaka jing syakri jong ki hospital jongi hakani ka rikhasi bat jentia ka jongi ti namar kata kum kadak jong ka jingkan mau ngimla banlen ba U Jisu
haka ministry ka jong u haka ne ka perthai ula pendon kam ya ka wei ne ki ministry bat kata ka dei ka healing ministry namar kata kani ka healing ministry ka kam jong ka jingpynkhiah kalong ka dak kaba U Blei Un itu ba udon U Blei ka jingwan jong U Jisu sya ka perthai ka pen I ba ukpa ba hapdeng wan ban jingo ban yarap ban pynkhiah bat ban pen impat yake ba pang ke ba sitom bat wat yake balayap kumju ti kumta hakane ka sngi ngkhot ye phi ban ai ka por ka ba kodor ka jong phi bangi pe katu ka ne ki benta ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei ngin ye phai na ka ktien ka jong U Blei ka bangila ban shim na ka kitab kisim ka ba ar kalanong ka ba san ka dkhot ka ba khatsan ngan puli ka ktien ka jong U Blei ti ula lek phai sha U Blei jong U Blei mau bat kiba bat U baroh kilawan bat kila yeng hakmat jong U bolong hakmi mentang ngatip ba omdon U Blei hakaperthai baroh Henry tang ha Israel kata kadai ka kentin jong urang ba ubadan buram ubakirteng Na-Aman Na-Aman ulong urang ba unong yopom bat U Blei ubakhrau hapo jong usim Syria ti uni Na-Aman urang ba ubadan buram ulayo ya ka jingpang nyang thole baroh shiran yeng ti lakan maru ba hakaying jong u kadon ka wei ka Kynthei Hebrew ka ba U Trai kalong kamrau ka ba hakapor bala rimrau haka jing job thma jong usim Syria laring yaka bat kalalong kani ka Kynthei Samla kaba la trai hakaying jong Na-Aman bat kani ka Kynthei Samla kalay thu halaka kenrat ka jongka a banda ukenrat jonga undon bat u shekri jonga has Samaria unong thu lapa un jin dalayo yaga Jingpynkhiah haka met ka jong u ti kumta kani ka khubor uwei U Blei jong usim ulalej ban yathu ha Na-Aman bat mar kumta hi Na-Aman ula ay ka hukum ban lej ay ka siti sa usim Syria ban yo ya kata ka Jingpynkhiah hangno ba udon u shekri jong U Blei ti namar kata u Elisha ulong U Blei jong U Blei ula habolayo ya kata ka jingtip ba utaus im Israel ula sngo bitar ya halor ka siti ka ba una usim Syria ula pha sha u bar ula kat yaki janwang kumno uni ulawan yakaban wat daw ban yale yanga hatu ngalong mo U Blei bangala yakaban pun kot yaka jingpang ka jong u Henry u Elisha hangta ula kren house im boloong tosha bauta Na-Aman unwan sanga ban mga nganyo yakaban pun kot ya u tikumta kalayat bat ula pha yakata hukum ka ba Na-Aman unwan no sya u habalawan Na-Aman ula yeng hakmat kaying ka jong Elisha kadwa Elisha syam lami na kaying ka jong u Henry ula syua ya ka hukum kaba unlej bansum hakawa Jordan bat bansum hangta nyusin kanang bakata ka jingpang nyang tholi jong u kan khoj no nakamet ka jong u ti uni Na-Aman ula sngo bitar yakata ka hukum wang hatu ki phar bat ki abana jong ki ki weipat kimlong mo ki jong ka Samaria kimlong mo khamba ban ye ki phar bat ki abana jong ka Jordan wang yang in ye lej no banai phai shalaying Henry
uai na kinong bot jong Na-Aman ula penbor uang kukenrat lada usyakri jong U Blei ula ong hame ban lech sum nyau sin hakawa Jordan bat men long khoi na ka jinglong nyang tholi ka jong me hatu kamlong mo ka badai ba men ko ngu yaka khanang ba men yo yaka Jingpynkhiah ti kumta Na-Aman ula hiar naw to kulay jong ula lech ban sum hakatakawa Jordan bat ula pengam yaladi bat hakasin ka ban nyo kata ka jingpang nyang tholi kala sedang kala khoi no naka met ka jong ka ktien ka jong U Blei kaya thu ka jongi kala thu yangi ba ka snido jong kala long ka ba khoi bat ka ba itanat kumu khunlung halor kani ka jing shisha kadon kani ka jing keli hakani ka dkhot ka ba khatar hatu ka abana bat ka phar kiwa ka Damaskus kimlong khambamo ban yeki jong ka Israel baroh kani ka long ka khubor naga banta kani ka hospital Sunday ka bangidon ya ka ban rakhi hakani ka sngi ka ba kraw ka ba kentang ka banongkong kalong ngiyoi ba Na-Aman ulapun ko ngu yaladi bandai sum hakawa Jordan ti ulalong khoi bat ka message ka bawan nang ne kalong ba don ayu hakatakawa Jordan kawa Jordan kalong ka ba paunam haka Bible kawalong ka ktien ka jong U Blei ti namar kata ngitip habang ipuli yaka ba kawa Jordan kalong kawa haka ba lapan baptis ya U Jisu bat kumju dei hakani kawa Jordan lapha ya Na-Aman banlit sum nyusin don ayu hakani kawa Jordan tikani kacing keli jong une Na-Aman hatu kataka abana bat ka phar jong kiwa ka Damaskus kimlong mo khamba banye ki jong ka Israel baroh la yunujor yakani yakawa Jordan kawa kaba kijing tengit kijing jakhlia jong ka nongpa ki tot syakane kawa bat kani kawa kamlong shu ka basngur ka bakhoj ka babit ban sum bat ban pendon kam bat kumno kala ban long ba unu syakre jong Blei upha yaw Na-Aman ban sum hakane kawa Jordan kawa Jordan namar kata kalong kanuksa kadai ka jingit balang ba kani ki jing tengit jong kani kawa Jordan U Blei Un yaga ban pun khoi ya ubri ubatit bat ya ubapop ti hakani ka khubor naka ktien ka jong U Blei syapang ka Jingpynkhiah ya Na-Aman ngila ban yanujor hangne menta kumno ngi kanmau yaki missionary ki jongi nadu nari wheels haba kilawan ban ra yaka khubor jong ka ktien ka jong U Blei nadu ka snem khat praspa saupuwe haka ba Thomas John ulawan ban seng ban penieng yaka khubor jong ka gospel ha kathan sora bar hakani ka rikha si jaintia ka jongi baroh tika hospital Sunday kalong ban kan mau yaki arteli ki hospital jong ka K.J.P assembly kabala seng nong rim hangne ha shalong bat ha joy ka hospital kabangitip kum ka Dr. H. Gordon Robert Hospital kabadon ha jayaw shilong la seng yaka haka snem kat khandai spa ar puar bat kalayo aban rakhe yaka jingdap shispa snem jongka haka snem ar hajar ar puar bat kumju yaka Dr. Non normal tunnel
hospital rwai la seng yaka haka snem ka khandai spa sau pho khandai haka wei ka ying bangla ka barim ha jan jong ka ying mani balang presbyterian rwai bat kumta la shift no yaka la seng thamai pa haka cheka ka badon menta haka snem ka khandai spa san phulai ti namar kata kini ki art leki hospital kila don yaka service yaka jingshakri kaba bhatam yaka jait benriu khasi bat jaintia ka jongi kila long ki hospital ki ban nongkong haka ni kari haka jalla meghalaya ka jongi yaka bala seng yaki kum ki jaka ban yo ban yaka jing sumar nagabanta ki bapang bat ki basitom kini ki hospital kilong ki hospital ki balayo mat yaka jingkar khu kar dro nanu ka por jong ki missionary la seng yaki daka jingpon kentang la seng yaki haka nongrim jong ka jing ka jing shakri bat khamtam la seng yaki halor ka nongrim ka ba U Blei Un yaka ban kar khu kar dro yaki ngikan mau nomor kata bakidon kidon ki jingjia haka ni ka hospital baroh artali haka snem hajar iwe ka Dr. Norman Tonel Hospital Jowai kala yakan du yaka jinge ka bakrau bahaka to ka snem haka artarik jong ubnai April kani ka hospital kala mat yaka jingplu ding ka bajur bat si bun kitar kitar kila du no bat ka yeng ka sem kala du no namar kata kala mat yaka jing jia ka ba shirkhai henrengi aingu ya U Blei ba ki briu ki parabangai ba ka jai benriu jaintia hi barokowai ka yaka ni ka hospital om tang hapdeng ki balalong kristan henre wat ki bom palong kristan ru ki yaka ni ka hospital bat ka ngi aingu ya U Blei badai langba ki jingkershan jong ki parado ki parasnam ki jai benriu na khasi ba jaintia daka jingsngu jong ki kila kershan daki jingai bat daka pisa rengkat baki jingdwai ki jong ki kani ka hospital kala yeng kumni kumbakalong hadu menta bat kani ka hospital ka badon hasilong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital Jayau kalamat yiki jinge ki bakrau hagi snem arajar khatlai khatsau haka bakadon ki bom sngutunat ki balajia bakani ka hospital kala poi haka khim khat kala poi haka jinge ka bakrau tenrengi angu U Blei bakini ki artli ki jingjia kabadai hakini baroh artli ki hospital kalong penban ka jingkar khu haka baki para bangit ki kershan ki pai sya U Blei rengkat baki jingdwai ki jongki ban kershan yakini ki hospital jongi baroh artli ka khubor naka benda ka ni ka por ka bangi yo naka bangi puli ka Ktien ka jong U Blei kalong kane kini ki hospital baroh artli habayenu jor barka juk ka ba menta ngiyo baki weipat ki hospital hakane ka jalla ka jongi kila nang mi bat kila long ki hospital ki balala ban penbiang kat kum kane ka juk ka ba menta bat kini ki hospital jongi pat kadon ka jing sngew ka ba jor hapdeng jong ki parado parasnam ki jongi bakini ki hospital kimlong banyanu jor bakini ki hospital ki badang mi hadin namar kilong outdated ti henrei ngi angu yo blei pan bakini ki hospital suki kila sedang ban yeng rasong ban menta kilala ban penbiang nadu ki machin ki tiar kitar bat kumju ki doktor ki bala ban aya ka jing sumar kat kum kani ka juk ka bamenta ngan yitu yepi hangtai
naki than jowai than jentia hakini ki snem ki baladem kadon kata ka jing sngo jongki ba ki wan hang tu tang namar ba ki yo ya ka jing sumar ka ba sipor henry ka jing ang not jongki kalong ban poi sa shilong sa gauhati bat sa wei pat ki bala ban ai ya ka jing sumar ka ba khambha ti henry ngi sngo thu pat ba hadu menta kini ki hospital ki jongi ki pediang ban ki pediang sngoba ban ai ka jing sumar om tang na kabanta ki ruspa henry ke ba khambon ki long na kabanta ki kup siliang ki sem siliang ki bom kot bor ban lej sumar se ki weipat ki jaka sumar ki ba khamram bat ki ba khambha kini ki hospital hadu menta ki ai ya ka jing sekri habarong ar kini ki hospital kadon kata ka bagi khot ka poor patient kadai ki to ki nongpang ki ba wan na ki longying ki ba sitom ki ba duk ki ba sitom kim don lat sisa ban yo pisa ban sa sumar haki wei pat ki hospital ki ba khambit khambyang bat ki lej hakini ki hospital ti kini ki hospital jong ka K.J.P assembly hadu menta kayale bat ka persang bat ka yai persang ban penbit penbiang ban ai ya ka jing sumar na ka banta ki ba duk ki ba sitom bat ngi ai ngu yo blei ba menta ngilala ban wanra ya ka jing sumar kat kum kane ka juk ka ba menta ngila pha ban puli ya ki doktor kat kum ki jing hikai jong kane ka juk ka ba menta kaladon ka jingi te hapdeng ka K.J.P assembly bat ka CMC Velor ka Christian Medical College Velor bat ka don ka jingi trai hapdeng kini ki artali ki bor ka CMC Council Velor bat kumju ka K.J.P assembly ka jongi ka badon yaki artali ki hospital ka wei hangni ha shilong bat ka wei ha jowai ka jinge trai jong kini ka yaine ba ka yaisa hadu menta bat nginala ban pha training ru yaki doktor ki jongi ban pendep ban pentwit yelade haki specialized jongki hangtai habelor baki don ki bala wan puli ki bala pendap ya ka jing puli ka jongki baki don ro ki bandang lej puli hakane ka CMC velor ngiang yo blei ba menta ngilasdang ban kiu iran kani ka hospital hajayo menta ka thong kalong bantei ya kata ka centenary building ka bangi khot ka hospital annex kaba la estimate bakan lut hadu san pulai crore ngila sedang ban teino ya kani ka hospital khnang ba onla ban ai ya ka jing sekri ka ba khambon na ka banta kat badang mi ki sngi kumta ki nongpang ki dang bon ka jing bon briu menta kala nang jur bat ki nongpang kila nang bon ka badang mi ki sngi ti kumta langba kani ka jing perkhat thmai ka langba kani ka plan ka bala don kini ki hospital kin sala ban ai ya ka service ka pakhamba na ka banta kani ka jai ban riu khasi punar ka jongi bat kum juru ya ka hospital ka badon ha jowai menta ka hospital kalala bantai ka to kani ki benta ban pensuk ya ki nongpang nadu ka ram hadu ka maternity ward bat ki wei ki benta ngilanang penbiang shu iki jinun kam kat kum kani ka juk ka ba menta te kum ta ka ka bang idon kam ka long ba bangin sengau thu kumno kini ki hospital ki yeng kini ki hospital ki de ki charity hospital ki non profitable namar kata ki im lang ba ki donation jong ki para bangi jong ki banang jong ki district ki presbytery bat ki synod kumju ngi priang sngobha yiki jing kershan jong ki para bangi ngi priang sngobha yiki jing ai kyrpang ki jong pi sekini ki hospital khnang ba lang ba ka jing trai jong kini ki hospital ka jing sekri jong ki kan ai yaka service ka ba bhatam yaka jai ben riu ka jonga ka jong pi hakani ka pateng ka ba menta bat ka pateng ka ban wan
shwa bangan shong ngakwa ban yathu yapi yakawai ka jing thu khana ka balangkot baha ka wai ka sngi donu wai ukhna samla ubaduk wan na ka ying ka baduk bat uni uim ha ka jing lej ban tarwa di yi ki jing di ki jong u haying jong shaki ying ki jong ki breu ti ha ka wai ka step uni ukhna narurang step ulakhi umpat bam pat di namar umyo jingbam ude ukhna ubaduk bat ulale ban tit jingkhang ha ka wai ka ying ban tarwa yi ki jing di ki jong u bat onda habalo tit i ka jingkhang lawan mi ka wai ka Kynthei Samla hangta bat kani ka Samla Kynthei Samla haba ka pe yu ne khunna ke isne yu bat ka tip ba ne khunna u itngan itlot kumnore bat kani ka Kynthei Samla kumta kala terwa ha u Henry uyale banom pedeng ti Henry kani da ka jing sngo subun men sem jongka kala lech shaka kamera ying shedja bat kala ra si glass ka dut ka bala dep ban shed ba kale ban ai hau ni khunna Samla ti uni khunna ulayo ya kata ka dut bat ula di ya ka baroh baula sngo tengen usngo hun namar haka jing tengan ula sngo sliang kata ka met baula yo bandi ya ka ne ka dut ti uni khunna ula ong ya ka ne ka kentin how much I owe you kanu ngan ayapi ti kani ka Samla ka ong you don't owe anything ngong memdan kam ban ai ru namar ka kami jongi ka hikayengi ban le bha bat banom shim pisa bat ban le bha na ka ban ta ki we ti uni khunna Samla hadin malade ban kren yi kete kintin kata ka Kynthei Samla ula ong thank you ula le no nangta bat kumta uni khunna kat barang ya la ka lanti ula perkhat ye ka ni ka jingjia wang ka jing thangan kala lap yanga ha ka jing kerdu ngalayo ye ka ni ka jing kerkhu ka jing le sbun na ka ni ka ying ba ka ni ka Kynthei Samla kala ai nga ye ka jing sliang bandi ti kumta ula trai sitom ba ula don ye ka jing angnot ka ba khrau ban pendep ye ka jing puli doktor ka jong ti kumta ula lej ban pentbit na ka jing duk ka jong u blei ula kershan ye kat hadu bololong wei u surgeon u ba paunam ha ka wei ka hospital ka ba he ti kumta ha ka wei ka janmit kat ba udang lej ban pej ye kita ki patient ulayo i ye ka wei ka breu ka ba thiang na ka jingpang ka ba shitom jur ka jongka ula hab ban sumar ban poj ye ka na ka jing shitom bat habola keli ye ka upej na langba kita ki diagnose ula keli ye ka na mar upej de ka kyrteng wang ula keli ye ka chaka shong ka jongka bat mar ye keli ye ka mar baka yathu ye ka shnong ka jongka kumta ula tip baka ne ka dei ka to ka Samla ka bala ai isne u si glass ka aka dot ka ba undi ti kumta ula yele ban ai ka treatment ka ba khamba ya ka ula pe bnya man ka sngi ula ai ka jingsumar ka ba bhatam naga banta jongka bat onda haba kapor ka poi bakala yo ya ka jingkot ka deban mi no naga hospital ti kumta ula pha ya kita ki nas banwanra ya kata ka bil ka jongka bat habala shim na kata ka kamra ya ka bil ka jongka kani ka Kynthei hangta kala sngo khuslai hadu kata bale si kani ka bil ya ka ba on ai manta ka sngi kalong ka bil ka ba remdor kat hadu ba kamla shu ban siu ti kumta ula shim ya kata ka bil bolo soy hangta rengkat bagi kentin rengkat bagi kentin kiba shongdor hangta ula tho ban san ha kata ka bil
Wong paid in full with a glass of milk. Bar ulah soy hangta. Habalulay hangta kabamut. Kani ka bil kaba remdor hadu kata-kata. Kani ka Kynthei Samla kabala yomat ika jingpang kamdan kamshu ban siu. Namar ba hangta ulah soy paid in full kabamut ulah siu mau. Ban compensate ia kata ka jingyo jong ia ka jingle isnei jong kata Kynthei na kabaai si glass kadut baundi. Kani kadai ka benta jong ka jingle isnei. Habang ile e kano ngile da ka mansim ka bakmen ka mansim jong ka jingi. Ubleu ku yangi ha kano ka sngi ka bangiron kam e. Ubleu nang ku niang nang yarap ia kani ka khubor ka balengkot ba lengba kani ka hospital Sunday nga ngeit scam ba baroh ki basngap ia kani ka khubor kindang penpau ia ka mansim jong ka jingin ban kershan ia kani baroh ki hospital ki jongi kum ka balang bat kumju ban lebha ia ki baduk ki basitom bat ban le isnei khamtam na ka banta ki bapang ki basitom ubleun kor khu nam na ka burom ka jong amen. Tongin let show blay ha ka jingdwai banga karpar ba phin sumbaha banya snok tilang ha ka jingdwai bo bleu nang yarap yangi langba ka ni ka jing pendan buram yangi ye ka ni ka hospital Sunday tongin duai iwan hajan jong me a blay ban pen pau ye ka jing sngongu e ba melong blay ubadon bor baro yangu ye mi ku trai ba me thau yo ubriu haka dur ka jong mehi bonlong ubakot ubakhia bonlong ubayat ubayeng bonlong ubasait ubaklan bat ko try memsem la thau ya ka jingpang haka de ka perthai henry ko try kan rat ngio i bangi pang ngi sitom ngiran kam ya ka jingpynkhiah bakan no kano ka jingim jong ubreu khlem dayo ya ka jingkot jingkhiah kalong ka bathot bat kamdan jing mentai kata ka jing im namar katangi ai ngu e ye me a blai ba me la pha yo khon be i jong me U Jisu Khrist ban wan sha ka pathai ban a ye ka jing Jingpynkhiah ban a ye ka jing pen im ban le iki kamba ha ka ne ka pathai man ba me dang don ha ka ne ka pathai ngi ai ngu e me ko try kan rat baka wai ne ke ministry kaba krautam kaba melale hakade ka pertai kade ka healing ministry ngai ngu yeme a blai langba kine ki dak jong ka Jingpynkhiah ki kamba ki ba mele ka balang ka jong me hakade ka ri kane ka jalla ka jongi kala le kutra ye kane daka ba sengi kine ki hospital ha jowai bar ha shalong hoi om tang kata henry ki don ki rural health center haki wei pat ki jaka nong kendong ngi ai ngu eme ku try ba mela sai ye ki shakri ki jongme ki badon ye ka mansem ka ba shirham ka ba i ye ka jai penriu khamtam ka ba i ye me ku try ba ki la ban tre wat la ki yo ye ka jingyo ka ba rit e henre ki ai ti lut na ka banta ban shakri ye ka kam ka jongme ngi dwai ru ku try ha ka ne ka por ka ba manta Kitu ki ba yo snow, ki ba snap ye ka khubor ko try. Kin phai sheme, baka Jingpynkhiah ka one bait neme ko try. Bakito baroh ki ba don, ye ka jing i ban one sumar hakini ke hospital ki jongi, kin yo shisha, ye ka Jingpynkhiah ke ba khamba. Ho kini ki hospital kimla ban longkum ki weipat ki hospital, ki ba khamrem, ki ba khambit khambiang. Henry ngitip bakadon ka jing mayan blai ka jongme ngitip bakadon ka jing kerku ka bakham kyrpang bakito baroh ki bayo pang kin ki bawan sa sumar kini ke hospital ki don ken ka jing kermen bakajing sumar kamdai tang naga khti jing ki doktor bakinos Henry ka wan rengkat bakajing Jingpynkhiah daka khti blai ka jongme to sngo ka jing duai ka jing kerpat ka jongi nabah ka kateng U Jisu ngingung idem kini baroh amen.